Paralok, mynta nga wanrah sha phi kane kawei ka jinghikai ïa kine ki dawai kiba pang syngkai, pang khlieh. Ngan pyni ïa phi kine ki dawai bad ngan batai bha ïa phi. Te shuwa nangta mynta ngan ai khublei shuwa ïa phi kito ki paralok kiba peit ïa une u channel, khamtam ïa kito kiba da dep subscribe. Bad nga kyrpad ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ïa kine ki dawai kynbat Khasi, ïa ki jinghikai ki tymmen hyndai ba phin sngewbha. Te ïarap ban subscribe ïa une u channel jong nga, khnang ba ngan hikai ïa kane ka rukom ai dawai ïa ki paralok kiba sngewtynnat ïa kine ki dawai kynbat. Bad lada don kino kino ba kwah dawai ruh, nga kloi ban ïarap ïa phi lada phi wan ha ka jaka kaba nga sumar. Te mynta ngan hikai ïa phi, peit une u dawai. Une u dawai. Une u dawai peit phi ite, ki ong une u jyrmi bteng. Une u jyrmi bteng, ki hikai ki rangbah ba une u jyrmi bteng lada pang syngkai, peit ne, peit ne, peit ne, peit. Peit ute nangtai, peit u mih nangtai, u pynhap nangtai. Une u dawai batai phi u khlem shym mih na khyndew, peit. U mih nangtai na jrong, une ate jrong, peit une, peit phi, peit um don thied na khyndew, une uba im, um dei uba ïap. Te u mih na jrong sha khyndew, ba kham phylla une u dawai. Te une, kum une phin leh kumno, haba pang syngkai, ngi lah ban kheit une u dawai, ngin teh na syngkai kumto. Teh shapoh, pang syngkai, u ïarap ïa kane ka jingpang syngkai. Nangta, bad ïa kito pang khlieh ruh, une u dawai u ïarap. Ba pang ka khlieh, ba dait ka khlieh, une u dawai lah ban teh kumto na khlieh, ba thiah beit kumto, ar sngi lai sngi, une u dawai u ïarap bha. Hi. Teh kumto na khlieh, te u ïarap bha. Bad une u dawai, une u dawai ba ki briew shangtai shapoh thaiñ Sohra ki ong jyrmi bteng. Namar balei une u ong jyrmi bteng? Ha ki briew kiba kheiñ, kiba kdiah, kiba dien ba mong mynsaw, da u lung jong u, te u don u lung por u mih sla, u mih sla ngan sa pyni ïa phi u sla jong u, u lung jong u. Bad ki tylliat ïa une u dawai, da ki liat ki tap, bad ki dih ruh ïa une u dawai, kan bteng ïa kito ki thied, bteng ïa kito ki join. Bad ki don ruh ki briew kiba ong ba une u dawai ki khot kyrteng, ki ong u jyrmi ram. Te nga la kylli na kita ki riew rangbah kiba ong u jyrmi ram. Ong balei kine ki riew rangbah ki ong u jyrmi ram une. Nangta ki ong balei une u ong jyrmi ram. Nangta ki batai ïa nga kita ki riew rangbah, ki riew tymmen ki ong ba hyndai kita ka ïathuh khana pateng, ki ïathuh khana ïa nga, tip kaba dei ne kaba lait ngam tip. Sa bishar hi ma phi, bad lada phi don ka jingshisha ruh sa comment ïa nga, sa batai lem ïa nga ka dei jingshisha. Lane ym don ruh te phi sa wad jingtip ka dei ne em. Ki ong ba hyndai uta u Ram Lakhon ki leh thma. Ynda ki leh thma ki ong te ki pang ki kheiñ ki kdiah ki ur ki mong ki mynsaw. Te ki ong ki phah ïa u Hanuman ban leit kheit ïa une u dawai. Te ban leit kheit ïa une u dawai ba kin biah kin top kin sap. Te ki ong hana uta u Hanuman u leit wad ïa uta u shata shaba batai kita ki Ram ki Lakhon ba don une u dawai kim nym lap. Te lada kim lap, haba kim lap, ba um lap uta u Hanuman, ki ong uta u Hanuman u rah bad baroh uwei u lum. Namar ki ong ito ki pyni ki ong u Hanuman u rah ïa u lum baroh uwei. Hana ba phah uta u Ram Lakhon ban kheit ïa i dawai uba um ithuh uta u Hanuman uta dawai u rah syndon bad uwei u lum ba kin peit hi. Te ïa kata jingïathuh khana pateng ym dei ba nga ïathuh khana stad. Te nga ïoh jingïathuh khana pateng na ki paralok, na ki riew rangbah, na ki riew tymmen. Kaba dei ne kaba lait ngam lah ban tip. Te sa phi sa ïa comment, sa ïa wad jingtip lang ma phi, sa pyrkhat lang phi kaba dei ba lait. Te une u dawai ban dih ruh uba long, ban biah ruh uba long. Te mynta ngan pyni ïa phi u sla jong u khnang ba phin ithuh, ngan batai bha, ngan pyni bha. Sla ale ale. Namar utai u dawai u don sha jrong ym lah ban ïohi, te kine ki khun u peit ki i. Kane ka dei ka jaka, kaba dei ka jaka ki briew, ka dei ka jaka shnong, ba pyndonkam noh mynta, te ki la pom ïa une u dawai. Une u sla jong u, une peit une u sla jong u peit. Hei peit une u sla jong u peit. Kum une u sla jong u peit. Une la hap ha khyndew. Ba ki ngor, ba ki pam ïa kine ki dieng ki siej. Peit une u sla jong u sa peit bha. Mo. Une ki ong, ngi ong jyrmi bteng. Te nga ruh nga shna dawai une. Te ki paralok kito kiba kwah ïa kine ki dawai. Nga shu hikai ïa phi, nga batai ïa phi. Ban teh na poh syngkai ba pang syngkai. Bad ban teh na khlieh ba pang khlieh, bad ban sop ban spaiñ kine, dei da kine ba ki ong ba ki biah ïa kine kiba pang, ba lait khoit, ba lait join, ki tylliat ïa une, bad ki ai bad sying, bad ki ai bad kino kino ki dawai ba ithuh dawai mynsaw bad ki ai khyndiat bad umphniang, te kin tah nangto na jaka ba pang ba mong, te ki bteng ïa ki thied phi. Nangta nga hikai phi da kitu ban teh syngkai bad ban teh khlieh tu jyrmi, tu jyrmi nga ngam shym la buh lypa ha ïing. Phin wad sha nga ym ïoh. Namar shu hikai phi, namar nga sngewtynnat, nga ïohi ba ki peit bha ïa kato ka channel ba nga buh ha kato ka sngi kumno ba nga sngewrem bniat. Bad nga sngewtynnat te bad nga sngewburom khamtam ïa kito ki paralok ruh ba subscribe. Te nga sngewtynnat te nga kwah ban hikai shuh shuh. Te balei nga kwah ban hikai, namar ba ban pynduh noh ïa kane ka jingsngew, kine ka jingsngewthuh jong kine ki barim ki longshuwa manshuwa. Hana la dei hikai pateng kam ïarap shuh. Hana ym long ban ithuh briew. Te bunsien kine ki dawai kiba kynsai, ki dawai kiba bha. Ynda la ïap kito ki nongai dawai ym lah shuh ban ïoh. Namar ba ki buhrieh ïa kata ka jingstad jong ki. Hynrei nga ngam kwah ban buhrieh ïa kata ka jingstad. Bad nga kwah ban ïasam lem sha phi ki paralok parajor kiba don sap don talent ban pyndonkam. Nga ngeit ka long ka jingmyntoi ïa phi bad kiba donkam jingsumar ruh, la phi tip ïa nga, ithuh ïa nga ha jaka ai dawai jong nga, ka long jingmyntoi ïa nga bad ïa phi ruh kumjuh. Te une u dei uta jyrmi bteng. Te khublei shibun, nga shu batai phi tang khyndiat. Te kito kiba kwah ban shim dawai ïa nga, nga don ha Umlarem, nga sumar Umlarem. Bad nga ruh une nga shna dawai, peit phi ïa phi ong ba ïap ban dih, namar ban dih ruh ïa bha bha sha ki pang met pang syngkai bad ngan ba. Peit. Ym dei ba ïap. Phi. Ba. Ale hangne, pynpeit bha ine kit. Peit, nga la nguid. Peit, nga la nguid. Peit. Ne kit, peit. Ym dei ba ïap. Ban biah bad tah. Bad une u dawai u bym don jingsang, u bym don ei ei ruh. Phi ki don ki dawai, hana ki don ki briew kiba sang, ym long ban leh ei ei. Kito ki dawai, ym long biah kynthei, ym long biah shynrang re. Une u long ban biah naduh khynnah haduh barit haduh baheh, ym lei lei. Te, to ka ïap ïa kali. Te nga mynta hangne kane ka jaka nga don hangne hapoh shnong Umnari. Kane shnong Umnari kaba bun ki dawai. Tang ba sngewsih namar mynta ki briew ki la rep kim ithuh ïa dawai. Peit ki la mait kumto, ki la pynkhuid, ki la thang. Peit. Ka khlaw, ka khlaw shuh. Peit. Ka la lut lut. Te nga kyrpad ïa kito ki paralok kiba sngewtynnat ïa ka dawai ba phin pynneh pynsah. Ïa da phi don kano kano ka kam ban pynkhuid ïa ki khlaw btap, ïa ki khlaw ki btap. Te ba phin sngewbha ban pynneh pynsah ïa kito ki dawai. Te ym dei ban shu pom pathar khnang ban ïoh pyndonkam iwei pat iba tip pyndonkam. Te tang ine phi, tang ine khyndiat ngan sa ïashem pat ha kawei pat ka video ngan sa pyni ïa phi. Bad ngan sa batai ruh ïa phi. Nga ngam shym la dei ba la kha ïa nga na ka ïing ki nongai dawai. Na u kpa ba ai dawai, na ka kmie ki nongai dawai. Ngam shym la kha kumta bad ngam la shah hikai ruh em. Hynrei ngan sa batai phi ha kawei ka sngi, kawei ka por, kumno ba nga long u nongai dawai bad u nongsumar briew. Te ïa kine ki dawai sa khyndiat ngan batai ïa phi. Phi lah ruh ban shet dawai umphniang. Ban kyllan ïa ka met, ba pang ka met, ïa une u dawai phi lah ban shet. Ïa une. Te phi lah ruh ban shet ïa kine ki dawai, ïa une. Te phi lah ban shet umphniang, phi lah kyllan ïa ka met, nga ruh nga shna ki dawai umphniang, dawai kyllan. Kiba kwah dawai kyllan kiba bha bha, phi lah ban phah ïa nga, phi lah ban shim na nga. Bad i pang met pang phad ruh nga ju sumar, nga ju khem, kynthei bad shynrang. Ym dei tang ba sumar bniat, nga sumar bun jait ki dawai. Bad man ka sngi, tang tang ha ka sngi Palei, te nga la khang noh ïa ka dukan khnang ban leit donkam, leit wad dawai, leit ei ei kumto kiwei kiwei ki sngi. Te ngi leit donkam, lada nga ai dawai baroh shi tiew, te ki briew kin ym lah ban, nga ym lah shuh ban pyndep ki kam jong nga, te nga shong noh tang kawei, ha kawei ka sngi. Te kito ki briew kiba kwah shim dawai ïa nga, te peit u number jong nga, u number phone jong nga, sngap nga batai phi. 8837294793. Sa shisien, 8837294793. Sa shisien, 8837294793. Te number phone jong nga. Pynban kane ka video nga la klet ban ïathuh ïa number phone, ban ai number phone, ka la long ka jingkyrmar. Ïa ki paralok baroh nga ngeit mynta, te nga ngeit ba phi la ïoh number phone jong nga, phin phone beit ha kano kano por, ym lei lei. Lada ym ïoh phone ïa nga, shu message ruh ym lei lei. Te tang kine ki kyntien khyndiat, ki jinghikai khyndiat, ngin sa ïa bteng nangne shakhmat kaba kham bun shuh shuh. Khublei shibun, khublei shijyrnguh.